jingbyngem ki lehnoh ISIS-K ïa ki paidbah Garo ban mih noh na ki jaka shuwa u snem 2027, kumba la paw ha ka poster ka la pynkhie ing ïa u Myntri ka NPP u Marcuise N Marak bad khamtam ïa ka BJP Meghalaya. Ha ka rynsan social media, ka poster kaba la tah ha u nar elektrik ha Araimile, Tura, West Garo Hills, ka jingthoh kaba kam kum ka ISIS-K kaba la don kyrteng kum Aminul Islam kum u Plain Belt Area Commander, ka la byngem ba ki Garo kiba sah ha Phulbari, Rajabala, Tikrikilla, Selsella, Garobadha bad Tura ba ki dei ban mih noh shuwa u snem 2027 namar ba ka dei ka jaka jong ki. Halor kane u Marcuise u la pynrem jur ïa ka jingbyrngem bad ka jingpynteng koh tympan pyrshah ïa ki briew, ïa ka jaka bad ka jingshongsuk shongsaiñ kaban wanrah pynban ïa ka jingïashun ki jaitbynriew. U la kyntu ïa ki bor pulit ban thwet ïa ki briew kiba don kti ha kum kane ka kam bad ban pynshitom katkum ka aiñ. Ha kajuh ka por ka BJP Meghalaya ka kyntu ïa ka sorkar jylla ban shim kam mardor halor kane ka jingbyrngem ki briew kiba na shiliang pud. U General Secretary ka BJP Meghalaya u Bah Wankitbok Pohshna ha ka kyrwoh u la ong ba ka BJP Meghalaya ka la pyntip ïa kane ka kam sha ka sorkar pdeng bad ka kwah ban pynthikna ba ki bor ïada ka ri ki la tip ban ïada ïa ka ri na ki riew pyntriem. U la ong ba ki kam jong ki jihadi ka dei ka jingsngewkhia jur ïa ka ri ha kaba ki briew na shiliang pud ki la ïoh rung sahuh sha kane ka ri lyngba ka jingthaw kabu ka Congress ha kine ki 50 snem tam ba la dep. Ka BJP ka ïeng pyrshah tyngeh ïa kane ka jingwan rung ki briew na bar pud bad ka jingpyntreikam ïa ka Special Intensive Revision, SIR, ka dei shi bynta ban beh ban thwet ïa ki briew kiba shu wan rung na bar ri. Ka la ong ruh ba kane ka dei ka jingmaham ym tang ïa ki Garo hynrei ïa ki Khasi Jaiñtia ruh bad ïa ka jylla baroh kawei ba ka la donkam kyrkieh ban ïada na ki briew kiba wan rung be-aiñ na shiliang pud sha kane ka jylla bad ka ri kaba long kum ka umsaw ban wan tap lep ïa ki jaitbynriew riewlum. Ka BJP ka la khot ïa baroh ki nongshong shnong ka Meghalaya, ka North East bad ka ri ban ïeng tylli pyrshah ïa ki briew na bar ri kiba wan rung be-aiñ kiba thmu ban pynjot ïa ka ri. Ha kajuh ka por u SP ka West Garo Hills u la ong ba ïa kane ka kam la suba ba leh ki riew shim kabu ban wanrah ïa ka jingsngewpher jaitbynriew bad na ka liang ki pulit ki dang thwet ïa kiba don kti. U la kyntu ïa ki paidbah ban kiar na kaba shah ïalam bakla ha ki rynsan social media bad u la maham ïa kiba pynsaphriang ruh ïa kane.